Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel ka jong nga. Da ka jingkyrpad rit ka jong nga ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video, ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel, sngewbha ban ai ka jingkyrshan ka jong phi da kaba phi share, like bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Peit, la jia aïu ïa utei u briew katba u dang shong hapoh ka train? U la muja ka peit mobile artat bad ka bam jingbam artat. Hynrei um kynmaw te pat ba la don ba swait ïa u sawdong sawdong. Bad utei u briew u dang muja bha ka peit mobile. Bad utei u briew ruh u la mut ban leh sniew. Hynrei utei ba peit mobile um kynmaw ba la don ba mut ban leh sniew ïa utei u briew. Kane ka video ka long ruh kumba nuksa, khamtam ïa ki briew kiba leit shabar. Ngim dei ban lap miet than tang ha ki mobile, khamtam hapoh ki train. Kane ka long ruh kum ka experiment, ki social experiment. Ka long shisha kaba donkam haduh katta katta, khamtam ïa kito ki briew kiba leit shabar, kiba shong hapoh ka train. Ta ka daw kan jia aïu lada ngi lap miet than ha ki mobile, la ha ka por ba ngi ïaid lynti lane ngi shongkai? Khamtam ha ka por ba ngi ïaid hapoh surok, ngim dei ban lap miet than ha ka mobile namar ïoh lehse ngim lah shuh tang ban kynriah ïa ki kali. Lada ngi shu lap miet than tang ha ki mobile ha ka por ba ïaid lynti, ïoh lehse kan wanrah ruh ka jingmynsaw lane ka jingsngewsih kaba jur. Bad sa peit ruh ïa kane ka video haduh ban da kut, la jia aïu ïa utei u briew bad utei u briew u la leh aïu ïa utei. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Wat klet ban share, like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat next video.